Nga ngeit ba phi kubur lem bad nga lada nga ong ba baroh u Khasi u dei u nong Meghalaya. Hynrei ym baroh u nong Meghalaya u dei u Khasi. Kumta ruh nga ban ïa phi ba baroh u Khasi u dei u Hynñiewtrep. Hynrei ym baroh u Hynñiewtrep u dei u Khasi. Ngi ju tip ba ki department jong ngi haba kylli u Khasi nangno wan, ki ong na sha 12 snem lynti. Ka pyni ba naduh lom mang ka shang na not mynta ba sdang ngi ki sympa ki ba naduh 12 snem lynti. Ne tam ne duna ïa kata. Hynrei lada phi kylli hyndai nangno u Hynñiewtrep u wan, ki ong wan nangtei na jrong, wan hangne ha Tbian. Ha Tbian ka mut ym dei tang ma u Khasi ba shong Tbian. Baroh kiwei jaitbynriew ki don ha Tbian. Bad na kata ka daw baroh kyllum lang ki jaitbynriew ba shong ha kane sla khyndew ha Tbian. U Khasi u ong ki Hynñiewtrep. Hynrei ki Khasi mynta pat ki pynsngewthuh bakla ban ong ba Hynñiewtrep ka mut tang u Khasi. Tang kane kawei ka kyntien. Nga ai khublei kitbok rwiang bad ïa baroh kito ba sngap ïa kane ka khubor. Ai ba kin duriap ban pyrkhat ban pynshongnia kano kaba dei kano ba lait. Sa pynbeit sa duriap khnang ba ngin ïoh ïa kawei ka rai, ngin ïoh ïa kawei ka thong ka thymmei jingtip shaphang ka jaitbynriew la jong. Tang kine ki ktien, khublei shibun.